Nakabenta ki khobor ke baman kasni subscribe yo Antor News. Kulis ibu ni pi pai ba ki bo pi khobor Antor News sudah tahan ni. Hai tayim kasam jong ba PS lindo. Ibu di iwe na pedeng ki ramba bat ki samlar ramba iblai ha hakni prakat ha wadai ban yathir ban yatai ha wadai ba yak pi em jong je mredingi hanim ta ngidan kendet ngin pesngo ha wadai bat ki arli kimat jong kajala jingi bagi dang yaksai banaduk kaseng kasi autosaki kisen bahalang ki bala yaki bandawa banyo ji itu no yak tin kasi bat banyo no ikata ka erpin bapentakam no ikata erpi ha kajala jingi kadang unta kajala jingi kadang jenjar banyo ya kita kian apa kajala jingi ban pentakam nomor ka jingrung ke klub ki weipat ki jak mriu na ki weipat pagi celah nem tang i hang sarka MBA bola da ki bundli ki sang sem thik bai semrop on pelong yang sarka waskam kat aduk tak klemat dai ompat dan ru ka wei kamat bakin ra hapok dali banyak keren banyak jing tu nak sarkar dali tom tang nya phai khendia cha iba PS lingdo ba Pikum solar ba pi kuno ya ki jindawa jong ki pai ba kajala jungi hagudai ya ki issue ka ILP bat ka tin kasil na ta ka it schedule to ku blai sibun ya ki jingkeli jong pi te nakaliang jong ahi ngamla klem da penpau ki jing songu ya ka channel ki jong pi ba pila trish tem ba pila iban ya kenduk ya nga ni kapor ni klip mat pat kita ki jingkeli ki ba pi keli ya ngaru nakalian jonga ngadap da kijing snokia ya kita ki artli ki benta namar ba ngaso thu ba kini ki dei ki artli ki benta ki bakum kari bekejat benrio ni angnut hadu kata-kata pengin yo bat ladangi pai nadu ki snam arajar khat lai hapor ba ya ki ILP bat ngimla hiru ban klet ya kata ba ya kani kamat ILP lawan ra dai ba Arden hakapur ba idang long MLA hapok ka jing dor par thau ain bat hadin jong katu kan sami ki jing yakhi pai ba pup nadu snam arja khat lai te kum kata ngihap ban kan mau ki briu ki bala pen kan mau kum kajat ben riu lani ki bala le bhai ngi kum kajat ben riu wala da kampat urlong ru te nakaliang jonga hakitu ki por ngadang lit kelas nga kan mau ki jing isim benta hakijing yakhi ILP teng ngiyak perlok ngiyak pet na po kelas panilaj ngap kidon ayu kita iban keren ngim pat sutu ka ikata ka ILP ro te handai haduk menta ngiu i bahakati kepor gede kijing sensar jong mukul sama kijing elam jong mukul sama te mukul sama le du penpau be direct ba kwa ban pentri kam ya ka ILP te hadin jong ketua kadon kijing yakhi ke bala syirkai ba haduk ba kelak rai ban pen kliam no ya kilak don kajing rai jong ipat ba bagi jing nge jong ipat ba kijing jelap jong ipat ba yo mukul sama dei ni kong ka dei gawai na ka isu ILP te kalak penlong ya ipat ba bagian pai khmat syagi wei pat ki seng san perthai hapok ka jela ka jongi te lor kata ba kasak sedang ban kikli ka so ka parti NPP ka parti UDP ngila banong kawan son hakabor mentabat kila ban thau gini ka sorkal MDA te henry hadin ba kila wan hakabor nakaliang jong ki kenhun sang bahalang ba pher nakaliang jong ki pat ba no snong jong ka jela ki yakhi biang pup ban dawa ban penbor ka sorkar ban pentri kam ya ka ILP te ngiyo i ba ukuloi ban ko ngu bat ura ru hapo ying dor bar thawan pan pas je ka resolution tang bangan suong epi resolution without action useless papin pas tang ke resolution pat piklam le e kanu ka action kamu bakam don jingmot namar ba mentua yu pin pas resolution tang hang ne kat ba ka solution pat umdon te kom ki pat ba no snong ngi de ban sutu bahai kan ni ba ka sarkar MDA ba de bet ka mat ILP kalak don kecing le asap jongka te kum gipat ba giba angnut ya kene ngide ban sutu nomor ba kani ka ILP ka dei ka wei na gi jingkhang hapok ka jat ben riu nomor ba ngidon kam ya ka jingkhang ka bas kem haswa bangin khmi lenti ya kata ka roi ka par lani kata ka development
kan mentua iu ke development ladangi mdon ke jingkang ke skam jong ka riu mar yo bakata ke development ka bangidon hampuk ke jela ke jongi yo ka dei penpan na ke tempa jong ki wei mdei namta jongi ki trai muluk ladangi pej ladangi pai hampuk yau khandai lat ladangi pej ladangi pai hampuk yau do ha ipu i bau kasi usyong hampuk ki dukan he kamu jejar pun siap ha ti gidei ki kasi gidei ki basyong berenda kidei tang ki nong di wai dong hang tu kidei tang ki nong di jan second hand hang tu hendrei ki ba kontrol bat ki ba sensar ya ka khai ke pateng hang ne dei mano tingi dei ban sotu ken hang ne te bat ki briu kani ka LP ngilak ban ong ba katrikam ya ki wei pat ki nong snong na ki wei ki jela haswa bakin wan hakani ka jela ka jongi bakin dep register dia bakin nom yo ban yat lan ban yat kat ban mon hang ne ka jela ka jongi den rei ka sarkar kam don ke jing sim khia ru em habe de ka LP la dei ba ka sim khia hang ne ru ka don ka coalition government bat ka BJP te ngila dei ban yo i gen ya ka solution habe de ka LP bat nadu usnam arjar khat khandai hadu kat kini ki clip mat kamut ba kata gajing pas jongki ke solution kamut ba ka sulong kam kai kadai tang gajing penjajah yo pat ba kadai tang gajing penjajah pat ba khnang bakin yo gajing yaro no pat ba lani khlang bakin ong ba khnang bakin yo ya kata gajing syani ne pat ba bagi ong ba kini kila le ai nam taka ILP tang ba klampoi sekatong tingin dei ko gi pat ba gi ba nong snong gi bala syai gi bala nang bala start ngi ban sotu ke ba ka sarkar lada ka don ka bon ban le kila ban le kadang pat kajing kam ka buang ba namar kajing bom yo ya ka ILP kadi nomor ba lesip ba ka sarkar BP ha ka jela jungi kam don ha ka bor ne ba ki duna mla belai ya tu kadi mo ko ba sisa PE habe dia berkata ngam kubur ya kata nomor belai kasyong ha kajing yamon hasyong ha kajing yahun lang jong kita ki klik nok sensar ke lata ki klik nok sensar ki don sya kata kajing angnut pan pentrikam ALP belai ki mlet ban yakhi hapo Delhi ke bayakhi iseng balang hang ne nomor bengi so thu ba ki tegin ru pungut ki degi nom ikmat jong ki lai phulak ngut ki pat ba no sosnong le ar phulak ngut ki pat ba no sosnong ne postit te mdon kam baki seng balang kin le chapo Delhi ban yakhi kamut ba kini kin ru pungut ki dei ban le yakhi ente po Delhi ban pen sngau syaka sarkar ban pen i kata ka seriousness ka jongki ya kata ka jingkwa jongki naduk mensim ban yo EKLP te hari ngim yu i ya kata ngim yu i kata ka jing tristum ka jongki ngim yu i kata ka jing angnut ka jingkwa syak jongki naduk ka donut ban pentrikam ALP hari ke ga baki pentrikam ka long bet pentrikam tanggar solution ka jing pas jongki ke solution po ka house ndri klam don action ni ARUM HBD ka ALP te kinu ki political parties ki badon hapok ka sarkar MDA kimdei ban sim kabu ha ka kerteng jong ALP nam taka election banwan pan UI hiru ba nadu ka statement jong ujar sekretari jong ka KSU ru ula dep maham lupa ula dep kerensai ba kinu ki political parties kimdei ban sim kabu ha ka kerteng ILP nam taka jing yo nong simet lani ke jing yo nong ka jong ka sengsan hima simahang ne ka jela tinggal snodei sya hadu kata-kata ya ketika jingkran hoi tengi nya pai hendak mo sakui kemat ka ik bang gidung kap yak mentak lomba mangi kajai penriu jingi rumta gidung nya buat ki ketien tenang ngimpat ya burom ya kata ka ketien lejong karyam ka be lejong nya pai hendak ha bodi ber kajing ki jong kasi auto society menta la live house nem tam ni leki banyak sat bunyo ketien kasi bunyo rumah khane ka bapra handrai sim jing kat hadu menta bunyo jing itu ha la da pasap apa ka yung darwa thoan handrai sim la don kidak kisin ban rak bane ba ta kalok saban ta ki MP ki jongi bakinya keren apa Delhi like no tang tu kat ni kinongi ki sengsan berti po TMC ki ba lalai blog jing ki apa Delhi bisa kuno halor ni PE apa dei berkene ngi juya keren ya kajing duna kita ki IAS ki IPS nang ni napo ka state khamtam kita ki samla nang ni napo rilum khasi be je ka jongi te ni dei ban sotu syai ba balai ki wei ki state ki la ban penmi bun ki IAS ki IPS ti ka dau hi ka ban kong ka long ba what ya ka kentin ru
kalak siam jing yakiban aten lani bakin sengotu hakata ke exam ngila ban ong tel jin lada kaktin khasi kala ban yorung haka kernit bapra jong kariti sensyar padba jong kari India ngatharai ba kita ki IAS ki IPS kin saibun nang ni napok ka state ke jongi khamtam ki samla khasi ki jongi namarung UI ban ngimla ban len ni kata bagi kun samla khasi ki ki samla ki bastat ki basampang ki ki banep ki bapro jabeng tambah tang haka wei wat tang haka kentin ru ki la syam jing lupai ki ban pois katong te ka ka ba kum ki padba nong snong ni angut ya kan ka ketin kasi bandrung hano haka khan bapra jong kariti sensyar jong kari India te hnrei ngi UI pat ba ka sarkar India habayade bekan neru kale mina te habayade beke jing le mina jong ka sarkar India kata kamut ba kelak don lupa ke jing syat kala nadu kisnam kiba ngila yo lupa ya ka jing la lut nadu ke ba kari India ka yo jing la lut ngila syat kala lupa nadu ka khandai spak sopo nyau ngila dap syat kala pat ngi pai nadu kita kisnam haduk ini ki khidmat ki bamentaru ni daptang ki syat kalahi te bangin yakran jenga ya kataru teng ngila syak khan kuminal ro te ngi syania ha ka jing start jong padba ba ladangi kwa ya kata ka jela ka jongi ngi kwa bagi kun samla jong ka jela ka jongi kindon ya kalawai ka pernai ngi dei ban sngotu ba ka solution berbor ka don haka politics te haka politics namar gadai ka sensyar ka kadar bangin jit ya kita ki nong yalam bangin jit ki nong lilam pat bangin jit kita ki nong yalam ki bas ngau khia namta jonga namta ki kun ki kiti jonga jongpi namar belai lada ngiyo ki nong yalam ki bas ngau khia sya kamut ba kembang ong epi kan mentoi ban pas resolution po assembly bat hante po Delhi jarjar tidak kajuk ketin kasiru lada kita kin rup hongot ki don sisa ka jing seok hie ban pentrikam ya kenika ketin kasi ban rung haka khnit bapra jong kariti sensyar padba jong kari India kila dai ban yakhi hang te po Delhi hapa ki UI ya kasur jong ki padba nong snong hang ne po gajelakat tu kila angnut ber kila kwa te beli ki ap bagi padba kin Delhi te nor beli kembang ong mene ba kin rup hongut ki de ki nong mikmat jong kini ki Paulak ngut ki bang snong ne pok jela tika dei ka kamram jong ki ken ban lek mi khmat pat ban lek pen sngo la ki seng balang la ki pat ba nong snong ki yakhi ki mi surok ki yathia madan hang ne po kastit ke jongi ka dei ka kamram jong ki ban pen I kata ka seriousness jong ki ban lek yakhi bat ban lek pen I ya kata ka strength la ni ban pen I ya kata ka bor ke jong ki kum ki nong thau an nang ne pok jela mi klaya hang te po Delhi bat la ki te ki klik nong sensar hang te ne po Delhi ki la UI shisha ya kata ka seriousness jong ki klik nong sensar nang ne pok gejala ngam tharai kin saken pat hadu kata ni yoi ba hadir ba kasi otho sakti ba kinong yalam jong ka kum doktor di ar nong lain ba kila lek bandra kita mi merendang lek bani kendu ya ki ka jong home ministry wa ya ki minister wa ka tela tingi ba kyong ba ki kun ba tin kasi kala dai lupa ka official language ka jala ni ba la de pen kam teng ha university ki pormen chua ba la de keren kenta ring yo ipat de tin insting jong sakar jala ba se ka jing no siliang jong ne sakar MDA ma nitip hak por wiki ya tin kasi bunyorong hak ni bopra ka tin goru 4 syam ladan ya ki mengiu kasi ya nong ki wei pat ki project benru jum pada po mi clear jengi dai kontrak ki semua buat I bak ya ki kasi authority bat ki sem halang ya tin kasi unra lang ba ya tin go riban itu lang hatu ke haji sak tin kasi riban itu no tang ba ka durung lang ka tin garu dase kala khangnak no ya tin kasi hatu piso ya hap ne me kene kata ke bang ong epi mene bahkan ni ka ketin kasi lani ka ketin karo bandrung ka kredit bapra kani ka central subject ba ka responsibility ka jingkit kli tani ka bor jong central government ban ai kani tapi ong pat ba beli ba ki sim kabu kom ba pikeli mo ba hagi life post nem mensual la yakhi ya kani ka pendawa kani ketin kasi te singi la ban omba kata ban kwa ban penrung lang ketin garu kadai tang mentah po
jing sensyar jong kon rat sang ma mo ngilak ban ong te ngiri ben sutu ken ba aba unong elam udai na kata ka kenhun uhap em ban yang nam ta ka interest jong la jong ngiri ban sutu ya kata ngiri ban syai haba jadi bikan ni ba ladangaru menta example ngadi unong mikmat jong ka snong pulo lada yaki ke snong nong mensong bandawa na benta kinu kimat de ladanga sutu ba nganang nang pulo ru ngakwa hiban yo nong lang lada kanong mensong kala ayat ki post nem bandawa ka taru ngakwa hi ong ban join lang tu ban yo nong lang te ngi de ban sutu ken te ka syong haga jing start jong kinong elam ken te ngi yo ite ba kata belingin bisni kata bagi garu kinang de ban sei kinong elam ki start de ban sei kinong elam jong ki badon jingit klik nam ta jong ki te ngi pat kipat kasi ngimnang ban jit kinong elam ngi jit kinong mikmat habangi ong jit kinong mikmat kamut ba unong mikmat usuk te ban long manu menuru hari ban long nong elam ban long nong thau an ka te kamut ba kipat garu ki de ki nong snong ki bastat ki sei ba ki jit kinong elam ngi nang ni napok gari kasi ngi lengkot pelat haka jingmut jing perkat bat ngi dang telat pelat kham tam haka ni ban jit ya kita ki nong sensyar kinong elam ki jongi ba ngimnang ban jit ba uno ban la ban syakri bat uno ban la ban wanra ya ka jing mentoi nam ta ka jat ban riu bat uno ban la ban penduk pendam ban nam ta ka ri ba ka jat ban riu te kidon kibun benta phi te la rangi kran thanang ni ru le se kapur kanum kut su te kibun ki te ngai scam bat ngasane scam ha ka jing start jong ki ba ba komno bikin penkeladur ya kan nika sensyar ka kadar hang ne pok ka ri kasi ge bi jai ka jongi namar bah bakut hi kadai karai kadai kahok chong ba panjit ban penkela ban sandur kembangi ui mta hapok Delhi borok ki ai jing yero hapok ka jing yalam jong Arwin Kejriwal mo ha namar belai haba ubiang unong yalam lada ki kandidat kuat ki telot ru ki haban biang lang namar belai unong yalam ubadon haka ubadon ya kasur deh unong yalam ubadon atat ya ka jingkit kli te habangi ngam khendiat habai le research kan ni bade hapok Delhi na yo ya ka wei ka jing tip ba ki khar krong ki baju krong menu menta kila don la ka kam ka jam kila don ka yeng sa jongki namar balai ka jing start jong no elam ban create employment nam ta jongki ban ai jaka sa nam ta jongki kadai ha ka jing la jong no elam ban sandur ya ka lawei jongki te menta kitu ki khar krong ki baju tiak surok bat ki jubam jap ut ndok ut hapok surok jur puut menta kila kelalong penban kinong airong ki surok tiketu kala dai wei ka kam ka jing plilat ka jing UI kam ai jam te plus nang ta kila yo ru ka jakasa nam ta jongki te henry kat ba hapok ka state ka jongi kat nang mi kisngi kat nang hian kat nang mi kisngi wat kita ki bomdai ki nongkrong menu tak ngila sedang ban long nongkrong nor belai ki nong elam dai su baki dai kita ki nong elam ki labun ki nong lilam ngila ban ong tidak ong bah kejela ka jing tanai maka jing bom yo ya kini ki isu jong kejela jing bingi dawa hatu kam dai mo tang kuwi ka wi ka mat bang ngidu kam bah tang ngi ba kejela ngi jiet ya kinong yalam ni kinong ikmat tang nakata ko jing motoy simet lani nilam ong bang ngimdon gi jing teli atau ngipek ada merum jong kasang lagi ngipek norum jong gibreo ni ada blabun plak ke parti na kajing bun jong ke parti kadai halor ba kipat ba Kim Hun ngilak ban ong menta ka ek ba penlong ban suthit kita ki national party yang ni pok gari kasi ni hapok ka jala ka jongi kadai nomor bagi pat ba Kim Hun syu lani Kim Shani syu ki nong yalam napok ki regional parties te ka penlong ki ba Kim Ban Si te nomor beli banyon ha unotaru kam don jingmut te banyon ha ka tu ka parti rulum ru kam don kanu ka jing mentoy nam ta jongki nomor beli Kim UI kata ka jing long ka jing syak sitom bat ka jing len la dia ka jongki te Kim pat don nong yalam nakinu ki political parties ki ba ong ban ngan len la dia wat la dangan yap la dia ru na ban tau pat ba ngam salia pat don ko muta te ki pat ba pat wat la da Kim nang ban pen pau la do Kim la ban ong ru
ki pajba ki la khmi lenti ban yo nong elam ubah kumta te kapenlong ba ki nong elam ki ba sengok khia namta kejat benriu kan penlong ki ban penmi ki political parties ti henry ki bebun pat ki ba sang kita ki political parties namta kejing mentoi pajba henry namta kejing mentoi bun pala em kadai kejing mentoi ba dai ba ki perkhat namta pajba teng ki perkhat namta jing mentoi simen henry ki don pat ki nong elam ki ba ki hab ban seng lani ki hab ban penmi kita ki political parties kenang bakan long pat kejing syakri namta pajba te kumbang ong EP ba lataka seng BJP lani ka RSS kala ban penmi ya ka BJP ka ban sensyar ka ri India kala dai ka por bagi kun kasi kun kara ki kun ki hajar ne pok brin hotrep kin sim la ka jong ka jing kit kli kin sim la ka jong ka senjam ban sei tang ka wei kata ka political organization ban sensyar ka brin hotrep beli tang kita ki wei gila ban sensyar ni beli ngim la ban sensyar dala dia te kata ka long pat karai jong pajba u perkhat kumno usngau kumno marhab kut pilit hang turu sya utuh pilit hang turu sya utuh beli ngan buri kata kumbangan suong moh kemat jong pajba amta pilit NPP ru sya konrat pilit TMC ru sya mukul sama te ka syong pajba mentah syanu pilit te kita ki tang kita ki jing pensau jong amo tenrei habi dei kita ki kam joga sarkar MDA te hakini kisan snem ngam UI baka poi SSA ki bun stang ki jing bemhun sudah habi dei berupan ba dah sok watiang tu sok ha hai tu kulis bun ya pi ba PS lindo wakil kat ba ni nak baru antar news la siap komuni kita jing keren ngidang yesem ngidang kinduk biam ham taba mentara di kapol bangin dia ya kinong ikmat sri yang dapat tawanya arja apply la se ngi sadang ye wat yang ki iklat kan ki sesuatu upai ba bentip ki ai kimat jong ngejala kai kendo ba ki ai bagi sang balang ki yakun nyimpat yo tak hadu bagi yo kita kinong ki nang yalam ki ba tipsya ki balak mbak klik ka jabde hang tak se upai ba kejelasin unsur suatu te dak ini ni pun kut no pat sedang yai pa sang yai pet yo antar news usabra ki we pat ki jingikren ki batei nam tak long salang ha ka ni election arja apply publish bot